Ka Synjuk Nongsynshar Shnong Ri Langam Area, ha ryngkat ki seng bhalang bapher bapher ka Mawshynrut bad ka West Khasi Hills District, mynha ka 11 tarik u bnai Nailur, ki la ïoh ban pynlong da ka jingïaid paidbah ha Shahlang ban dawa ïa ka sorkar ba kan weng noh mardor ïa ki karkhana saiñ dewïong kiba la wan buh jubor ha thaiñ Shahlang. Ïa katei ka rally la sdang na Kyllon Mathei bad pynkut ha madan skul kaba don ha shnong Sohbar. Hadien katei ka rally la ïoh ban pynlong ruh ïa ka jingïalang paidbah ha katei ka jaka, ha kaba la wan ban ïashim bynta da ki seng bhalang bapher bapher ka thaiñ Mawshynrut bad ka West Khasi Hills District, ba kynthup ïa ka KSU, HYC, FKJGP, HANM, HNYF, WYF, WKSU, AHAM, Synjuk Nongsynshar Shnong Lyngngam Area, ki nongïalam niam, ki nonghikai bad ki khynnah skul na ki skul bapher bapher lem bad ki paidbah katei ka thaiñ. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, ki nongkren na ki seng bhalang, ki rangbah shnong, ki nonghikai, ki nongïalam niam bad kiwei kiwei ki la pynpaw ïa kajuh ka sur kata ban dawa weng noh ïa baroh ki karkhana saiñ dewïong kiba don ha ka thaiñ Shahlang. Bad da kawei ka jingmut ka jingïalang ka la shim ruh ïa ka rai ban ai por tang 15 sngi ïa ki trai karkhana bad ki nongtrei ba kin khang khyrdep bad pynkut noh ïa katei ka kam, da kaba ong ba kane ka wanrah jingma ïa ka koit ka khiah ki paidbah bad kan pynshong syier ruh ïa ka pateng ban wan na ka jingsniew ba bun jait kiban mih na kitei ki karkhana, khamtam ka jingwan rung kyrthep ki bar jylla. Shuh shuh ki nongkren ki la ther tyngeh ruh ïa u MLA MDC ka Mawshynrut u Bah Jigur Marthong, da kaba ki la ong ba ha ka jaka ba un wanrah ïa ki kam kiba bha, hynrei u thmu ban wanlam ïa ka lyer bih ha ka thaiñ. Ka jingktah na kane ka jingjaboh kaba mih na kane ka karkhana kam dei tang ka ktah ïa ki longïing kiba duk, hynrei ka ktah lang ïa baroh ki briew kiba riewspah, kiba nang kiba stad, kiba don ha kane ka shnong kaba hap hapoh ka thaiñ area Lyngngam jong ngi. Kaba lai, ngi ki paidbah mynta ka sngi ngi pynpaw ka jingpyrshah ïa kine ki karkhana ba ngim sngewtynnat, ba ngi kwah ruh ïa kine ki trai karkhana ba kin sngewbha ban khang noh ïa ki karkhana jong ki, khnang ban ym pynmih shuh ïa ki tdem lyer jaboh. Ba ngi kwah ba phi kum ki trai karkhana phi dei ban sngew ïa ka jingkyrpad jong ngi, ïa ka jingdawa jong ngi, namar ngim mon ïa katei ka lyer bih kaba mih na ki karkhana ba phi la wan buh, ba la wan seng na ka bynta ka jingmyntoi jong phi shimet, ym na ka bynta ka jingmyntoi jong ngi ki paidbah jong ka dong ka thaiñ. Ka bor sorkar ka dei ban pynsangeh noh ïa kine ki karkhana. Lym kumta na ka liang jong ngi ki paidbah ngim banse ban hap ban ïakhih da kawei pat ka rukom jingïakhih, ban leh da kawei pat ka lynti treikam. Namar ba ngi kum ki paidbah ngim lah. Hangne ha ka jaka ba long ïa kane ka meeting, ka daw kaba nyngkong ka long ba ngi kwah ban pynim ïa ka jingim jong ngi. Ngi donkam ïa ka jingim, ym ïa ka spah. Ka spah kan ym lah ban pynkhiah lada ngi ïoh ïa ka jingpang na ka karkhana. Te ngi donkam ïa ka jingim kaba ngi im man ka sngi ha ka jingsuk, ym ïa ka spah kaba pynkordit ïa ka jingim jong ngi. Khamtam ïa ki khynnah skul, khamtam ïa ki longkmie, khamtam ïa ki khyllung ba ki khynnah ki don ka jingktah shibun. Wat ha kine ki sngi ki don ha ki thaiñ shatei jong kane ka shnong Shahlang kaba don kane ka factories. Ngi ju ïohsngew, ngi ju ïoh ïa ka jingpang dap shadem kaba ktah shisha ïa ka jingim jong ki khyllung bad ki khynnah. Ngi don ka bor, u paidbah u don ka bor. U MLA u kham don bor ban ïa ngi ha sorkar. Hynrei ha kine ki ria ngi ki paidbah ngi don ka bor. Namar kata lada kane ka karkhana kaba don ha kane ka area Shahlang lada ym khang noh, ngin leh kumno paidbah? Weng ba paidbah, thang jubor. Ngin leh bad ka bor, lada ka sorkar, lada uta u nongpynïang ïa ka karkhana um kohnguh. Ngi wan ha kane kum ki paidbah jong ki nongshong shnong jong ka thaiñ Lyngngam. Ngi wan ïa ka ban pyrshah, ym ïa ka ban ai ïa ka jingkyrshan. Ban pyrshah ïa ki karkhana saiñ dewïong lane ki coke ïa ka dewïong kiba don ha kine ki thaiñ. Namar kata da kaba burom ngi kyrpad ïa ki nongmihkhmat, u MLA, u MDC, ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ. Pyrkhat ïa ka jingim jong kiwei, ym dei ka jingmyntoi ïa ka spah ïa lade. Hooid, ngi donkam ïa ka pisa. Hynrei ngi donkam ban peit ïa kata ka lynti jong ka pisa kaba lait na ka jingkoit jingkhiah. Nga kyrpad naduh nyngkong ïa u MLA ba don burom jong ngi ba shano ngin leit ban kyrpad. Lada u MLA jong ngi u ïalam ban shna ïa kane ka karkhana pynlong bih ha kane ka jaka jong ngi. Lada um pynduh, ngim ong ïa u ba dei u nongïalam babha, hynrei u nongïalam ïa ka bih kaban pynïap briew. Ki bun ki ingkhong shillong mat. Ki bun kiba khar haba ki wan ha ri Khasi jong ngi kim ju rieh haei haei, ki rieh hajan kyrshah jong ka kynthei. Hato phi ki kynthei phi kwah ban long kumta? Hynrei kynmaw bha ïa kane kawei, wei u la wan, un wan da kata ka lynti. Naduh ba ngi dang rit la ju hikai ïa ngi ba ka jaitbynriew Khasi ka dei ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Haba ngi ong ka jaitbynriew tip briew tip Blei, kaba mut ka shongkha shongman, ka ïaid ka ïeng, ka im, ka jingim ka jong ngi kaba man ka sngi ka long kaba don akor don burom. Ki factory kiba don hangne, kawei ne artylli ka dei ka jong u MLA ba don burom jong ngi. Dei namar na kata ka daw ki Dkhar kin ym rit shuh ban wan hangne. Namar balei? La ïalam hi da u kpa jong ngi hi ïa ka ban buh ïa ka jingsniew hangne. Lada ngi hi ngin ym nang ban teh lakam, ka jingkwah spah, ka jingrah burom, ka jingkwah bor, kane kaei kaei baroh ka wanrah ïa ka jingsniew. Ma ki ki don sha Shillong kim lei lei. Kine kiba buh factory hangne, ki trai jong kine kim don hangne, ta ka daw kim lei lei. Ki khun ki kti jong ki kim don hangne, kim lei lei. Hynrei mano ba ïap, ïap ma ngi kiba don hangne. Ka shongkha shongman kumba nga ong ïa phi mynne, kumba ngi la ïohsngew i nongkren ba kren mynta, ka NRC napoh Assam la dep ban pyllait. Da ki lak ngut ki Dkhar napoh Assam mynta kin ym don jaka rieh. Hynrei ngan ong ïa phi kane kawei, lada ma ngi hangne ngi jem, ka Shahlang kan dei ka tyngkhat ñiut napoh Assam kiba shah kyntait. Ka Shahlang kan dei ka tyngkhat ñiut, bad kan poi ka por ba ngin ym lah shuh ban leh ei ei. Mynta ka por ka dang biang. Na ka por sha ka por ngi ki seng bhalang ngi ju ïai pyrta. Na ka por sha ka por ngi ki seng bhalang ngi ju ïai wan hangne ban pynlong ki rally, ban pynlong ki meeting ïa kaba kumno ngin teh lakam. Tangba tang kane kawei, paralok, ngan ong ïa phi, lada ma phi ki trai nangne phin ym ïeng, ma ngi kiba shu wan ïarap ngin ym lah ban leh ei ei. Lada ki trai shnong hi nangne, lada ki Khasi hi kiba don nangne kim sngewthuh ïa kata, ka long kaba eh ïa ngi kaba ngi ngin wan man ka sngi ïa ka ban wan pynshai ïa phi, ïa ka ban wan pynsngewthuh ïa phi. Ka donkam ïa phi ban sngewthuh noh. Ka factory ïa phi kan ym pynïap. Tangba ki khun, ki ksiew, ki pateng ki jong phi, kynmaw bha, kin sa tim ïa phi ha kawei ka sngi. Ba dei ki mei ki pa ki jong nga, ki dei ki mei ïit ki pa ïit ki jong ngi, kiba ai lad ïa ki Dkhar ban wan shane, dei na kata ka daw ban seng ïa ka factory, peit mynta ngi ngi long kumne. Ngi shu ïai kren na ka por sha ka por. Kaei kaba pynsngew sarong ïa ngi ba ngi dei Khasi, namar ngi don ïa u Tirot Sing, ngi don ïa u Kiang Nangbah, ngi don ïa u Mon Bhut, ma ki ki ïaleh, ma ngi ngi shong suk mynta. Ban jin lada ma ki ruh ki shong kli kti, kumba shong ma ngi mynta, haduh mynta ma ngi ngi dang sahkut ha ka jinglong mraw. Ïeng la jong, ngim dei shuh ba ngi die tang ïa ka jaka ka jong la jong, ngi die wat ïa ka jait ka jong la jong ruh. Kiba bun ki Dkhar mynta, ki ïaid ba heh hangne, ym dei balei balei, dei namar ki la ïoh lypa ïa ka jait Khasi ka jong ngi. Nga da kyntu ïa ki rangbah kur, ïa ki rangbah kiba dei ban peit ïa ka kur ka kha ka man Khasi. To da peit bha, namar la bun bha ki syiar pham kiba ïoh da ka kyrteng syiar lokal. Da bam te bam syiar pham. Tangba ka doh te. Shu die ha ïew, ki ong ba ka dei ka syiar lokal. Ynda bam dei ban ka syiar pham. Ngi pyrta mynne ki slogan por ba ngi wan, ha ri la jong katba mon, ha ri la jong katba mon. Kaba lyngngoh ka long ba ynda poi ha Shahlang, ha ri la jong ym nang ong ei ei. Namar balei, ngin ong katba mon kumno, haba phin da leit sha ïew mynta, phin da peit, tang 10% ruh ym don u Khasi uba shong ha dukan. Shong lut u Dkhar. Ïa ki factory la kurup lut da ki Dkhar. Hato nga kwah ban buh ïa kane ka jingkylli ha khmat jong phi ki trai jong kine ki factory. Katno ngut ki samla Khasi phi la pynïoh nong nangto? Katno ngut ki longïing Khasi kiba ïoh ban im nangto? Jong ka Meghalaya State Pollution Board ka la shu ai matlah khlem da wan bishar namar ba ka dei kata ka jingbthah lane kata ka jinghukum jong ka Single Window Agency ha kaba u Myntri Rangbah Duh jong ngi u dei u chairman ha kaba un pynïaid ïa kane ka jingïalang ban ai jingbit ïa kine ki factory. Kine ki factory ki la ïeng khlem ka jingmynjur jong paidbah jong ka thaiñ Shahlang bad ka Ri Lyngngam baroh kawei. Na ka liang ka jong ngi ngi la ai jingthoh ha u Syiem jong ka Hima Nongstoiñ. U Syiem jong ka Hima Nongstoiñ u ong ba ïa kane wat ngi ruh ngim pat tip. Bad kaba phylla ka long hadien ba ngi la leit, hadien ar sngi lai sngi, lane shi taïew lane ngam bakla, u ong o ngam kynmaw ma nga hynrei la dep ai NOC. Lada ka thaiñ Shahlang ka jot, kynmaw na ka liang ka jong ngi, ngin sa thoh ïa ki mawnongrim jong kita kiba la shim kabu ha u Motmaw sa jingkynmaw ba ki pynjot ïa ka thaiñ Shahlang ka jong ngi. Ïa mih da ka sur paidbah kumba ngi mih mynta ban leit khang ïa ki. Hato ngi ïa nud em ki paidbah? Lada ngim ïa nud ngin leit khang beit. Namar ka hok ka jong ngi, lada ka ktah ïa ngi balei ngim nud? Ngim dei ban shaniah ïa kiwei, hynrei ngi dei ban shaniah ïa lade. Namar ïa lade.